Yoro itrai te dap da gajing sngo ba gajing sngo komen ba blay pelak yang pada ngasa sisil war pedeng shibun ki ke banga haban pendep hendrai ba blay pat upli yang akalat kelenti pen ki apo jonga ling ba mun sim ba ko jong u kabanga ngala ahi ban yang kumni de ling ba gajing la ka jong blay kisha bangan ya chaprang ya kaban aji kai shipi ba kumno pinyo yo mun sim ba ko ba minin ngalapos ba kumno da ka ege jing kai ka bangwanan wanra shapi khanang bapi bangin ya ben ya sanlang hakaktin ka junglei tinga ayo e ka we ka message ka ba kisha ka ba pengkemen kisha yang maradon ki batrang ya ka ban yo yung mensim ko junglei ba don ru habne ka jing trang ka jingti kimdon kata kalenti bakumno ban yo yung mensim ko te kani ka pelong yang ba ben miet hadin banglayo e ko message nga kapelong yang ben miet baro shimiet Saduski architect e bangan pen kre e ka message bakumno mapi pinyo ya umen sim ba kuit bakumno ru pinyo e ka jingkren kli mar ngaru haka por ka banga dang ya haka jinga lenti ka janga ngaru akwa ban yo umen sim ba kuit bang bakumjo ru khantam ban yo e ka ban kren haki we pa kli ya shwa bangan ya chaprang an pulis akan dia nak aktin ka jong blay ka bla shimna naka Genesis kalanong ka baningkong kadukhat ka ba ningkong bat ka ba bat hadu ka basaw bat kumjuro na kaya now Yohanes kalanong ka baningkong hi naka gospel Yohanes kalanong ka baningkong kadukhat ka baningkong ter hadu ka basan bat kaniru ka habi hadu ka ba kani ka hadu kani ka Genesis kalau ka beningkong kadukhat ka beningkong ngan puli hadu ka basaw bat kumjuran na kani ka gospel Yohanes kalau ka beningkong hadu ka basan tungan puli siya bengin ya chaprang ya ban sam sipi ka tin ka juble kumnoru pinyo ya men sim ko kumno pinla ban prepare ladi ba pinyo ya men sim ko juble tungan puli hak ba meningkong ublay wala thawe ka bening ba de ka khando bat ka perthai ka lalong ka bakhlem dur bat ka basuda bat ka jingdum ka lalong halor ka khmat ka jingjiliu bat umen siam ublay wala khi halor ki ka balai bat ublay wala ong tulong ka jingshai bat ka jingshai ka lalong bat ublay wala i ka ta ka jingshai ba ka long ka babha bat ublay wala penya khlat ya ka jingshai na ka ta ka jingdum amen tingin pulipat naka gospel Yohanes kalau nang kabeningkong kumangalaong kadukhat kabeningkong ter ha ka ba meningkong ladon uktien bat uta uktien uladon bat ublay bat uta uktien ulalong ublay ni uladon ha ka ba meningkong bat ublay da ulalong ki ek baro bat klem ma u am shem lalong ki ek baro bat hala u bat ha u ladon ka jingem bat ka jingem ka long ka jingshai jang ki brio bat kata ka jingshai ka shai ha ka bodum henrei kata ka bodum kam pediang ya ka amen tangan dua sha ka ne ka por sha bangan ya chaprang men penchai pi bakumno pinyo yo men sim ko jong blai Raji suwida cengawan hajan chomi kain kopa wida cengang ada dua kimat chimi baka ek bar ko baka shakri ka chomi kain kopa kan hikai kain kopa wida cengang kun ki chomi kain ko trai kan ka por ada dua kimat chimi kain ko trai tubu ik aksin ka chomi ka shindur ka cengang kain kopa wida cengang ada dua kimat chomi kain kopa ada dua ka jing pichai bor ka chomi kain kopa ka ek bar ko bangan hikai kain ko trai ka mila hikai yang kain ko trai ing bauman sim ko chomi kain kopa ka pichai bor yang ada bauman sim ko chomi aba baro ki bias ngo kain kopa ba ki wait kain kopa ki bat sampai hadian kain kopa wida cengang ada dua kimat chomi tu plate ki kimat ka jengki batuk ta iki ka bor man sim ko chomi kain kopa ayungan ang kimat chomi yo la ka buram try jisu cengang yo ka buram teng jisu kini barang pan amen bat amen kesyabangan ya syaprang ya kabangan hikai pi ka ktien ka jong blay hoi men me ngala pen kre ngala tho iki dikhat ngala tho ru kumno bangan hikai syapi ka ktien ka jong blay te ngan ruai sya kawi ka jing ruai nang tapat ngan saya syaprang ya kaban hikai syapi ka ktien ka jong blay
Hikayanga atrai Yalim ti jong me Hikayanga atrai Yalim ti jong me Bangan yoyat hajing shisha Pinyas no lang dono jonga Bangan yoyat hajing shisha Pinyas no lang dono jonga Nang bangan syakti trayame Hikayanga atrai hukum jangme Hikayanga atrai hukum jangme Bangan yoyan hajing shisha Pinyas no lang dono jonga Bangan yoyan hajing shisha Pinyas no lang dono jonga Nang bangan syakti trayame hikayanga Wan men sim wan men sim wan men sim wan men sim wan Dan kebor haba mewan Dan kebor haba mewan Dan kebor haba mewan Dan kebor haba mewan Wan men sewan men simwan Wan men sewan men simwan Dan jing sok haba mewan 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 Wan men sewan men simwan Wan men sewan men simwan Dan jing kya haba mewan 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 Wan men sewan men simwan Wan men sewan men simwan Terah Jisu dan kami mensimu ko chumi gani ka porking ko pa bitacha Ben shed boring akan ko try bangana be gani ka min spirit jaga jing pinwit baro kan ko try benam te yuchli janga bangana be no ten chumi Jisu bana nasrat ben shed boring akan ko pa bitacha da ka ding jung mensimu ko chumi da ka bor jung mensimu ko chumi try lo ko baslur kan ko pa bitacha ben sle ngada ka ding jung me da ka bor jung mensimu ko chumi try bangala ban friend sluri ka ktien ka chumi kan ko pa kiti kai baro ka ba mimi kai nga kan ko try bitacha bangala ban sam lam shaki way kan ko try ko baga ktien chumi ko ang kan ko pa bang yo ebingen sam egin ko pa bitacha na dwai kmat chumi kan ko pa bitacha ka jingis ne ka chumi kan ko try ka shakri ka chumi oh hallelujah yes Jesus hallelujah Yes, Jesus. Ha umau siang bantai mansim jong awat kanong rim krobayay neban pinsyong yaladi hawa jing yap ngam syap ting mau siang skemu try habakir yong bonja shoyala men seems right
Ale no e kin shu long jing le no e Ale no e kin shu long jing le no e Ya la men sim ba corridor pipin jot e Ya la men sim ba corridor pipin jot e Don play ha po đen khi play ba cùng u play jong gi u ba snow bang ban ma pay bat snow ra yam jong gi ju dom ba snow si u kam hon ba ni snay la kat no ngi rem ka ne jing it u play Ale no e kin shu long jing le no e Ale no e kin shu long jing le no e Ya la men sim ba corridor pipin jot e Oh ya la men sim ba corridor pipin jot e Sin chiu rong per thay Kin shu long jing le no e Sin chiu rong per thay Kin shu long jing le no e Ya la men sim ba corridor pipin jot e Oh ya la men sim ba corridor pipin jot e Ulawat yanga ulawat yanga ulawat yanga nakaritlaw kun siya ula shem yanga ula shem yanga on yalam yanga shakariba pernay ulawat yanga ulawat yanga ulawat yanga nakariklaw kin siya ula shem yanga ula shem yanga on yalam yanga shakariba pernay Angay pi baro Kaya fit ya kan life angai blay rula wa de pi bala shemi pi da blay rula wa de pi bala shemi pi nam dan kum hakan ka jaka pinam dan kum ka bani fit ya kan life ka banganga don ya ban sam pi ka tin ka jong blay ya ka bani slok pi ya ka tin ka jong blay pada kerpat epi akan share lo ikan eka live number 1 ra iki mensim ke ba corridor ke bam patti bi Jesus Christ lo ikan poi ikan eka jaka kana bikin snow to chapang kata ka jing a yo mensim ko jong blai ba chapang ru kata ka jing pin ko bor ya ban yo eka jing kren tlit Oh hallelujah yes Jesus yes Lord yes Jesus ngatrang ye mebin ko trai ke parok ko pa bi yes Jesus Kumukai rang batrang Yawa men sim jong akatrang Ya me Try me long jing mundo No jang ngatrang ban Mani ya me Yawa men sim jong akatrang Ya me try me long jing hundo No jong ngatrang ban Mani ya me try me long kabor bat kasti tangha me try men sim kapendem I bangi baro ngedem ngependem ni kaman sim ko jong itang how try me long jing hundo
maniame kumu peirang batrang yawa mensik jangan katrang ya me try me long ting hundo no jangan katrang ban mani ya me try me long kabur bat kasti tangga me try mensim kapendem try me long jing hondo no jangan ngatramban mani ya me ngatramban mani ya me. Oh yes Jesus, badan kami may mga trang may gin ko try kamasya e ba kay rang trang ki wa gin ko pa nga trang man si ba ko cho may gin ko try ni trang ga bor ba cho may ni trang ga jing shet bor ba cho may ni trang gin ko try ke gin ko try ki ba hanan gin ko try ke ki ba pla ki cho may ke gin ko ba nga ki bor ka jing snake ga cho may ga jing ye ga cho may gin ko pa idan kami may baro bor gin ko try tu pun ko ga jing long pa pa jing gin ko try bi nga tu pun ko ni ka snama ko tam ga cho may gin ko pa bi nga. Oh yes Jesus, hallelujah. Oh yes Jesus, in kuya dono jong nga atray ben samayu men sim hapo jong nga ben kuya dono jong nga atray ben samayu men sim hapo jong nga. Oh what bread no yanga nak majong me atray what shim no you men sim bakud na nga walam pananga jink men jipenim jong me samayu men sim hapo jong nga pen kuya dono jong nga atray pen samayu men sim hapo jong nga pen kuya dono jong nga atray pen samayu men sim hapo jong nga. Oh what bread no yanga nak majong me atray what shim no you men sim bakun na nga walang pananga jink men jipenim jong me samayu men sim hapo jong nga pen kuya dono jong nga atray pen samayu men sim hapo jong nga shishatray paning juga ni kapating menriu ko try ka ba top tadi ka jing pamsap kapating menriu ko try ka ba itang nasla Panitay ko pa ka masyabarin na ka magtiliyo po kay ko try. Masya po ka malang kapod sila kay ko try na marbo mo simo ko jomendang ka try. Kanan kami making ko try kani ka po try pen koy ko try nga. Pen koy try ka chilong pa ka kanan kami ka jigishan bor ka jomend try. Ada yang juga dikecian nanti kan ko try. Ya kan ko bakar ko magkecian kan jomend ko try kalau ka ba ko bakar dan kami mensim jomend. Agad dua ro nam taki to ki batrang yu man se ko chame try amen pen ko asnam ko chame man shim no yu man se ko chame try na marhaba man se ko chame o kriya no na hi ko try man sim jiga jingdom wan man share ni try why yu man sim chame Jesus nga panam kriya ning kong na nga try
Ding jing jing long samla try what I bangan hap no trash bon kai bang hap pedap ya ka assignment ya ka ba mil ko try ka ti ka jaga bangan pedap ko pa bida jaga ta kilang brot ki chame try ta ki kon ki chame try Why come at me when I'm told that you did not catching him, but I try and do I have been caught like a snow, but to make it go by? Do I get to be quick to me try? What bread no younger, knock my jong me a try. What shim no you men simba could nanga. Try, I'm done with simba could to me. Kita melawan sekutu ketika ya kabakado ko pa try chimno uben sibo ko jobe ko try naga lamne naga yeng jaga lamne naga shno ka ta jaga lamne naga nong shara jaga palan lamne ko pa takinong panya jaga shno ka ta ay ke lagi bala ki bekerja sibo ko try Why get you back in Jome? Why get you back in Jome with Sibuko Jome and go back on Chucky? And call your door no jump. I try. And to my human sim hapo jong up and call your door no jump. I try. Into my human sim hapo janga. Oh, what bread no younger, knock my job, may I try. What shim no human sim bakud nanga. Walang padanga, chink man Japan him jung me. Into my human sim hapo jonga. Madway ba paro kan yo human sim ko chome. Paro ki mas kapag bacon yo human sim ko chome try. Kada ba ki break yo mapan mo bangin mo ngay ko try. Kamtam kay ko try ba kanam don ka jis to bakla ka ko try na marha human sim to be don pa ji ka jis to bakla kanam don ko try. Unta kada doy ka to make a board to me human sim to make ko try. Kada tap ko try. Ya ka ri ka choa ko try ba chika. Kani ini ki kamar ka chiki ka ek ko pa chika ki ba plug it to make ko try. Kamtam kay ko try ka ba ben peti ki kamar ki to me try. Bakini ko try ba kani ka si ka ba kado. Shap ka mo har break ka to me try ba chika. Human sim ko to lo no hikay no petigan no ya sa no ya da. Par kum jur ba ko try bon la man pen ya to ingi ka ek man sa cha ka jim chiki yun kam yun nong human sim ko to lo no hikay lo no petigan ko try it way ba ka chiki human sim ko to ka lo ka ka por ba ko try ki ba pek ko try ki ma di ka chimpedim ka chome ko pa bi chika yo no kama to yo and ka puro try ka ka shikri ka chome ana beg spirit ka chikti ka chikyo ka chiksier ka chiklerai ai jisu na nasra yang ikman play ka ting ka chome ka ba me nang play ka la kalti ikman yo ban sabi ka ktin ka chome ko pa bi chika yo me ka puro try jisu chika me ka puro tang jisu ka ni barpan amen but amen amen yeah you really try Lapos kaway pagkabanta, yakaban hikaye pi bakumno bapinyo yung sim ko jong blay. Henry siya bangan hikaye pi bakumno pinyo yung sim ko jong blay. Pihab tip siya uay sim. Lemda pim so to siya yakata kumno pin prepare kumno pinle kanang bapinyo yung sim ko jong blay. Ngaru da kajing kwa kajonga ngakwa baro ngangit baro ngikwa bangin le ika babha baro ngikwa ban yo im sim ko joblay kanang bangin la ban dia be kat kum aktien kat kum ka hukum ka boblay kwa ini bangin le henry ndaka daw abangin la ban slow to yo men sim ko joblay ka pelong ini bangilong sadien haka bakan zaman sim amen kaya kabangan niya syafrang an puli nakaksin ko junglay kato kabangan puli menel kabila kong uay umensim mentangan hakili jing klisya syafang uay umensim
Kenapa ngilong details bahkan ni ngamtip kanu umensim unelam yang kanu umensim un penjat yang ngamtip hakane kabangan hikai riasya banga sipor lada dei tang kendat ru nga IT bet bakade ke jing penjat ke jublei balade ke bajrong ru tu yasya banga sipor kabane kong kabanga ong epi ngan kawan ke jing kelisha kabangan keli hakane ke por ba piru pen kelihi kabalong umensim amen te bangin tip umensim an hapha shak tin ko jong blai khna ngila man snow tho bha chapang umensim ko jublai tungan puli na ka Genesis kalolong ka bening kong ka bangala de bat puli mene sap hangan puli hakani ka warma ka bangala de puli mene henangan puli biang nambar bangan ngano kalongan ban shiban khna ba pinla ban snow tho chapang umensim ko jong blai haka ba mening kong ublay ula thaw ya ka breng ba ya ka khendau bat ka percaya kalau long ka ba klemdur bat ka ba suda bat ka jingdom kalau long halor ka khamat ka jingjiliu bat umensi ba khoj ublay ula ki halor ki amen haka ba mening kong du ublay ula thaw ke ya ka breng ba ya ka khendau bat ka percaya kalau long ka ba suda bat ka ba klemdur bat ka jingdom kalau long halor ka khamat ka jingjiliu bat umensi ba khoj ublay uki halor ki ay halor ki amen hakapor kaba ublay sham lapat la thau ya ubriu umensi mo ko jong blay udang ki haki udang ki haki duria udang ki haki ukwa ka jaka bandio ka jaka balong shong bandio ban chong ne umensi mo ko jong blay ukwa bandio ban chong ne hakata ka jaka te ublay da ka bakren ngong kumno kani balai bat ublay ulong tu long ka jingshai bat ka jingshai kala long bat ublay ulai I kata ka jingshai ba kala long ka babha bat ublay ulah penya khat ya kata ka jingshai na kata ka jingdum amen kamenta kani ka bangala tho men min kat kong ka jingkai jong men sim ko jong blay nga ban tho sapang ka de ba pin snow tho ba haka por ka ba men sim ko jong blay padi ban chong hangi ki brio men sim ko jong blay ki halor ki amen ladangan ring dur pat hakane ka jinglong jingim menta shumenta ngan shongro kumuti teu tu kumuriu banga ngabo hate ka kamarati aja ngamong teu tedi ber ka banga bo hate ka tega jeka hato ulong uba dondur umlong uba dondur namar balai ba don men sim teh po jeng ladak shubo yu hate ka uti kumuriu udan hate ka jeka umla man ki namar balai ba patian men sim haka tiga jaka kam ulong ubah klemdur juru haka jinglong ni baro ni don laka jong ka percaya bangi yai namar haka story ka bangi yai haka story ka banganga yai mga pipi mla ban yai haka story ka ba pipi yai me pipi mla ban yai amen kadang ring dor haka bakum bangau haka jinglong ka jingim ka jonga dan haka jinglong ka jingim ka jingi kalong ba haba ublay pathangi umensi ko jublay ki ya ko ya kada ko bla pelong yo ublay bon thau pat ya ka perthai chwa ban thau pa ubriu sumama benga so ban thau pa ubriu ublay wahab chwa ban prepare ya ki a na ka benta jong ukun ben riu amen takada ublay uthau cha ya ka beneng ya ka khando pada upanya klat ya ka jingshai bana ka jingdum ti haba umensi mo ko junglei udon hapo ka jungi umensi mo ko junglei on wan hapo jungi da ka bengi trang marbo umensi mo ko junglei uki hakini ki ombo ki hakini ka duriau ka ba ukwa ban shongne kumjo hiru menta umensi mo ko junglei ukwa te ban rung haka donut ban rung haka met ka ba yap ka jungi ukwa baon shong hapo ka don ko ji kum ta uki chikilum uki chikiwa hoi nganga yo mensi mo ko jumble ba mensi mo ko jumble shong ne kenya ko janga ka ba pelung nga bangala ban yang kum ni ka pelung nga bangala man plai ka kertin ko jungu ma klem da don mensi mo ko jumble nga ru nga long ko muti te di ber brio ko ba yap ya klem don mensi mo ko jumble onom la man pen snob hai ublay klem don mensi mo ko jumble nginom la ban yat haki hukum ki jongblay kam na dolu mensi mo ko jumblay nginom la hiru ban le ki babha amen te hangani ka pelung yo blay jingi shobon thawi ka perthai shobon thawi ka ya kun ben riu hasla jene ka khno shobon bo ublay jingi
ula thau sha ya ka bleng ka percay bat kum juru ula pen ya khat ya ka jingdum haplen juga jingshai tela da umen sim ko junglei un wan hapo jongpi chisha ka jingdum ka badan hapo jongpi kan kenria amen kai ka bang ngidei pan trang na do donor ko jingi bangin yo umen sim ko jonglei te umen sim ko jonglei udei balalong nadu menengkong amen lingba umen sim ko jonglei lingba umen sim ko jonglei ila bale shibon ki kamba makaba blei ukran umen sim utrai amen dengan pai pa syakani syaki Yohanes kalanong ka ba Yohanes kalanong ka ba ningkong yan siya nga po na marangam jupat one life kumni ngalong nervous kumba hapo kabanga ay klem da one life mo tiya siya banga sipor ngala prepare hi kay ban hikay pi bakumno pinyo yung mensim ko jublay bangan sa ituro ka testimony kay ka ba mensim ko jublay u reveal ya ka bala buri kibriw haka por bitu buri kisang ban buri hanre haba mensim ko jublay udan hapo janga ubatay be tik ya kay ka badan po ko dono jiki tengah kwa ba piru pinyo yo tu mensim ko jublay ka ba ublay u ay hapo janga amen ya ongking kumno kani Yohanes kalano ka benekong haka ba menengkong la don uktien bat utau uktien ula don bat ublay bat utau uktien ula long ublay sapang uktien te kani ngatip hitip hibaro ba uktien ude Yesus Kristus amen ti uni ula don haka ba menengkong bat ublay da ula long ki ai paro ba klem u amshon malalong ki amshon malalong ka ai ru ka balalong ha u la don ka jingem bat ka jingem kalong ka jingshai jon kibriu amen haba u Jesu udan hapo ka jingim ka jingi ngin yo ay ka jing shai ngin yo ay ka revelation ngin yo ay ka jing current leg ngin yo ay ka jing penkya shibun ba kiba klamar klam uman simu ko juble ngin nam la ban penkya ay kibriyo kiba penkya kiba yo ay ka bor penkya klam ka kerting u Jesu Christ tu tip bakam day ka ba wan na ublay hindi ka ba wan na ka witchcraft ka ba kiba wan na ka jing manik so amen bat kata ka jing shai ka basan bat kata ka jing shai ka shai ha ka badum henrei kata ka badum kam pediang ya ka amen om dan balak ban pediang yu men simu ko jebelin mar bakim kimlak bani i om dei tang kata bon ki balalong kristan henrei kim pat yo pat yaw men simu ko jonglei bon ki balalong kristan henrei kim yo balai be kim yo man pasha ka tin ko juble khnang ba pipin sngoto kumno ban yo imsim ko juble namar ba war ki senran jogu Jesu Christ ru haka por badan yat ba Jesu Christ yo imsim ko juble om shamla pat ai kumno par ki yo imsim ko juble ki senran jogu Jesu Christ la ring pele ki kam ki apostol pinpuli yo ki kam ki apostol kalanong ka ba ningkong ka dokhat ka ba khat ar bat ka ba ar ka dokhat ka ki senran u Jesu Christ ki prepare ba kumno ki senran ki Jesus Christ ki duai na ka banta ban yo yung mensimu ko jonglei ngimla ban syong try nga ko yung mensimu ko jumi ai mensimu ko jumi banging syo yung mensimu ko jonglei ban yo yung mensimu ko jonglei ngin habrung sa ka jing duai sha jingit ngaru hakapor arajan khatsan hakapor banganga yo ika jingpen thamai kumba pitip kumba ngala itu ika testimony hakatu ki ketu banga lei sa street preaching iba kumno banga dei ka long shot pertai ka mampit ngop hayu blai amen henrei hakapor ka banga yo pediang yu mensim ko juble hakapor ka banga yo ika jingpen kala ka bamut pas ngau thu banga dan kam yu mensim ko juble te shwa banga lei kin chaka jingpen ngam ala sha jingit shibnai kinthi ya ka bangan yo mensim ko jonglei baru sha bangan lek chika jing pengam ngala duan sha jing etra khnang ba ka paro ka banganga prepare kan long ka ba pedang hun khama jonglei amen mar bun sin ladangan ong si ong no menta bun sin kibriu haka ni ka generation ka ba menta ka jingi ni ken sting bhai mensim ko jonglei hendai to tip hia kani haba mensim ko jonglei don hapa jong pi la be ban yet ki ba jelu tam ka dono kibriu pila bantip hari ban yo pai men simu ko jung be ka ban ningkong pi ha ban rung sa ka jing dua sha jingget bat kum jung ro pi ha ban doni ka jing alum lang kana man pen si chai pi ka ne ka por man puli na ki kam ki apostol ka long ka ban ningkong ka do khat ka ba khat ar bat ka ba khat lai tung ni puli sombahama benga de ka
first time ka bawang nga one life ang don sibon ka jingduna handre ngan kadai tang bangangan ngapin ko ngo ka bong mansimo ko joblay ukhat yanga kaman puli anda kumta kilalay pa sa Jerusalem na ulum balakot olip uba hajan Jerusalem kat ka jingle chisngi sabaton ti anda la ya poi hapo kilaya kiyo siya ka kamera ka bahanen ha kaba kiyo syong u Petros padu Yohanes padu Jacob padu Andrew padu Philip padu Thomas padu Bartholomew padu Matthias padu Jacob padu Konu Alphaeus padu Simon padu Bashirhem padu Judah upara u Jacob kini paro kilaya ine daka wei ka jingmut ha ka jingduai neng ya ka kamera ka bahanen tutip ya ka ne ka kamera ka bahanen ka thau ya ka ying mani katho ya ka jaka shakri ga jingi na marbatia lumlang banduai na ka benta banyo ya kata ka jingkular ya bau jisu kri jingi kular chwa bon kiu shabreng na marulong kuno banda ula let no unta ayo mensim ko jungle ko jingi marbon penchat boringi bat ukum juru ba nai boringi hake ke baro amen teka ni ka batho ka ni ka balek kiu na ni ka kamera ka bahnen ka tho ya ka ying ko jung blay ka thoy ka ying mani ta ka day yangi ka bangin lum lang ban khot kar pat yau Jesus Christ ban khot kar pat yau blay bon the yau mensim ko jingi jung ha po jingi amen ta ka ni ro ka pedi hane ba kim don ratang iway ne ar de kilai don kia ya lum lang hadu kano hadu chispa ar po ngut hanre ha ka balang ka jingi kim judan ban long kum de kumbalong maki ban trang yo mensim ko jungle ban yo e ka bor tilada piru kamda kam hakani ka pendi baka kadona ka kamera ka bahaneng pila banor ka kamera ka badeng ka belong ka baka ha ka bajar jar ka jungpi ka jing shakri yo play kamda dei e banong ha ka bari dah ka bapau ka dei be nadu ka donor ka jungi paro amen maru jisu kristan ka por ka bopen kya ka bapau dan ka bopen kya ka bari ka don ka por ka ba u reveal dan di don ka por ka ba reveal di kibriu kumjuru ngi abangi shakri yo play kamda dei e ngi ban wana yo babel na wo babel uthau yo jing sarong ya ka bangan sora padipi ke jing kai shapau babel re babel wo thoi ke jing sarong hande wat ai ba ngin yo ya ngin doni ke ka spirit ka bang ngin wat ban hikai ne ban hikai ke jikai ka tin ko juble da ka jing start ka jungi hoi ban puli ban tipi ke bero kolong badai hande klem umen simo ko juble ada kerpat epi wat ya klem da umen simo ko juble to ana marba habangi ya da umen simo ko juble ka buram baro kan de juble umen simo ko juble on pun convince po jingi on kta ai po on kta hangi bangi ngene kta ya ka buram ko juble amen re pun sin kum ki shakri ke juble menta hoi pun ki bala yang pulpit bun ki yang hari kim yang supat da ka bor jo men simo ko juble hindi ki yang da ka jing start re pi ki basga ya ni ka jing hikai ka ikalenti ka banganga ya banga ngam ong ba pi pindiat kumbanga ya mga pila manya tam ya nga yo pi kambon ka boring nga yo pi ka jing start ka sap ka phong ka boblay u kam ai arsha ya nga yo namar ko beli ong kuno yo badan anang ai yo bom dan anam ai ti haba ublay u ai nga kasap ka bangangan shot wai nga kasap ka bangangan right u devir urwai namta ublay u shot na kamta jo ublay men siya nga dang day ka pertay nga shot na ka banta ban entity ni ka pertay nga shot na kamta Lucifer nga shot namta ki jong ki jing mani blay how baro re bang asyam yo blay kamiriam ru ka shot haba blay upalait na katuga durya wasaw amen tingin shot henry but shot but pendon burom yo blay na makaktin blay kong no le ika ru but pendon burom yo blay amen tegani ka paar kom no hadin bala tau yo briu pat mensim ko jung blay shong shu haki re ushong haka donut ka jungi amen henry kumba ong mo pilakta ya ka bajillu tam ka donut ka janga amen pipun ya ka donut ka janga amen tahi ba mensim ko jublay udon ha po jingi upun yangi sipun ki jing ka jing lenti ka bangi ya sla jang ka jang ka khandong gi dan sipun ki jing ka jing le sipun ki jing shakran ben sipun ki baro re ba mensim ko jublay udon ha po jingi ba ubau Jesus Christ ula kular bau ong tapi pinam long kun swat namar on pa eu mensim ko jublay ha po jingi takata apne ka jinga lenti ka jingi apne ka jingi le ka bangi ya apne ka jingi ha bau mensim ko jublay udon ha po jingi ublay pen sai boring ling ba jang amen namar habangi le pop ya ublay
habangi ngile ke bom day kapelen ai ka mensim ko jingi namar ba mensim ko jung blai babdan ko jingi habangi le ke bom day ka mensim jingi kalan abe amen kadang namar bangim yo ay mensim ko jung blai namar bangim wat bangim ngingim duai takadang ngim yo ay mensim ko jung blai Komno pat pinyo pedang yo mensim bo kujung blai ngen pai hani ngen yai kam details kendiat ya ka bangalapan krep men mien komno pinyo yo mensim bo kujung blai lemdang ipan ni ngen yo mensim bo kujung blai ka bangan pai na ka Matius kalau nong ka banyo kay ka bo sukure na ka por Esya ban ngaspor man puli nga ka Matius kalau nong kabanyo kadokot kabaning kong ter hadu kani ka bakatway haba pipuli ha kani ka klipmat pini i bakumno uji Christ shwa ba unong topan ti on sa ai ti to on sa pli na Maria kani ka jingong topan ti on sa ai ti on sa pli kani uji su kalam da mention bangin pan ya kaspa ne bangin pan ne ka koi ka kya ne bangin pan ya ka jing don jing em ne bangin pan ne ka jing phabrio ne dengan pan ke hindi ka pamaning kong bo Jesus Christ jingi ukwa bangin pan ukwa ingi bangin pan yo mensim ko jungu ka bangan puli hangande saban puli wat bishar na ba on bishar pi na ba daga jing bishar ba pi bishar on bishar pi ba daga jing thau ba pi thau on thau ya pi balai ru ba mikmi yo thian uba khmat upar lok jong me than rei mem snow ya ki khung ha ka khmat jong me hi la ne kumnu ba mi ong ha upar lok jong me tu sha bangan khlaw no yo thian na ka khmat jong me ha khmi ru ka khung ka dan ha ki khmat jong me uba arsap khlaw no shuai ki khung thak na khmat jong me hi kumta men yo i bha ban khlaw no ya thiat na ka khmat upar lok jong me amen men puli ka ni ka ba nyopan to panti on sa ai to wakti pin sa shem to tito on sa pli ya pi na ba baro uba pan upriang bat uba wa ushem bat uba tiet on pli hakani ka khlemat Baliw Jesus Christ jingi uong to panti on sa ai to tito on sa pli ka daw ka long ba habangi puli shini ka baning kong do jong ka do khat ka baning kong ka ba ne wat bisha balai bangi bishar balai badan ka jing pai ka jing pra ka imlang ka salang balai badan ka jing bishni balai badan ka jing khat gi ngi sam jong ki wei balai badan ka ni ka jing bam sap balai badan ka jing ibenya ki baduk balai badan ka ni ka jing rep balai badan ka ni ka jing snow balang balai badan ka ni ka jing isi ka ni ka wei pa ka jai ben riau ka daw ka long na barbanyam yo mensim ko jong play takat au Jesus Christ jingi rong shabon ong topan ti on sa ai Jesus Christ jingi uang syahani kuno wat bishar henrai u play jingi Jesus Christ jingi ulaya ite baklem moment si ko jong play nginom la banam ha ka jing pen jong soitan banginam bishni klem moment si ko jong play nginom la ban bishni nginom la ban ya hok hak tin ka jong blay nganam ya ban ya hok hak hukum jong takadaw Jesus Christ open ukran sa natin na ba wat bishar ba wadam wanam pe ka khung jong ki we kadaw ka long ba Jesus Christ jingi ui bangi nganam la takadaw Jesus Christ jingi ong kan hakani ka benta ka banyo ong kan kumno to pam to on sa a to tit to on sa play ka hangne Jesus Christ jingi ukran mention ya ka spa ka hajar mar ba baharo ikam koridor men ki simbedeng ikam koridor men ki ek baro hak jingi ka jingi amen ikam koridor takadaw Jesus Christ jingi mention bangin pan ne ko kata anda yo to pan ti on sa ai pan yung mensim ko jung blay pan piru menta ada pidan ke jingduna haka bakan jaman sim pidan kata jingduna haka ba pimla banyai pimla ban ye iki basune pi pimla banyai hok haka bandi haka jing haka di haka tien pimla banyai ya ba komsyong no lada don hang ni ki bala yo lok pimla ban pinamla ate kelam dapet bandita not ya kanu ka samla no barang samla pinamla te hakani ka por pidiban pan wat pan ningkong ba pipinyo ka spa hajar ningkong pan namaro Jesus Christ jingi wong ka bandi ka ningkong do wong pan te on sa ai namaro Jesus Christ jingi ka thau bangin pan yo mensim ko jung play amen tiet on sa pling ya haban tiet
ya ban tiet chitit ya ban tiet ban kang ban dwai khmat jongle ban rung sha jing sha jingit ban dwai khmat jongle khmat dwai kini ki sanran jong Jesus Christ ban yo ai kata ka bor ba du mensim ko jongle ya hapan pan lem dangi pan kum no ble nai ya hapan pan e kum no kon pat hani ngaba baro uba pan upriang bat uba wat usyam bat uba tiet on plit amen kadai ning kong yangi dangin wat chai ki ba haneng umdai ki ba haga ne ka khando amen haba mensim ko jongle udan po jingem uba tailot wih kailot ingi ki baro ki ba ri tam juga ni ka percaya ki ba ri tam juga ki baro bangin hapru ban rung sha jing sha jingit adangi rung sha jing sha jingit shisha mensim ko jongle un hyar ha po jingi abang irung sha jing wa sha jingit kambut bangi penyap no bunsin nga jurung be sha jing dua sha jingit namar ba nga ong be baka ka masnu padi ble be bau ble penla enga kalam ju padi lo samlah do menta kam te ka kam ka basuk ka banganam ya banganam ha henre nga dwai bau ble unya daya nga piru umensim tu penla namar ba haba umensim ko ju ble onam hikai rite tengi pitang ke ba ka ole hikai pitang ke ba pilaban ai ka tin ko ju ble ba pilaban pen khia ka baning kong du umensim ko ju ble on hikai ya pi ba on batai ya pi on pen shai pi ba tu bre de ni de ro tu sing bu janga on hikai ro ya pi ban ong ba pin dwai hadu menta ngadang dwai ngadang up you tahu beli pa ka jing jinga takadaw nga ngam la ban ben namar ka ladangan ben mentang ngan ben ya kawi ka jait mendriu namar baong mo kumba pibet menta pinot adam don kawi parlo ka jinga pa ben yo wi badang long dekar ben yo dekar ong ka karyap ka karpoi ka kiktin ki bomlong ba ben nga shi snap ben hari menta pan ka pad yo ula kumban yap tengah ong ti pomsim jinga pangan ben ni kiwe kamdai nak kita orang jadi kijing tahu kita blay kamdai abang mensi buku jung blay dan apa jung pi tu tep ha kandan be kijing pen kando apa jung pi ba pi pinam le ka bomdai amen abang mensi buku jung blay dan apa jung pi abang mensi buku jung blay u syong sa apa jung pi pille ba pela ba itrim mane tu ipi ka we ka story baladon klem dai pen pau kerteng ba kumno u blay u pen pau abang mensi bako jublay udan kumno bo mensim bako kumno ba ublay pen pauling ba janga pat kata ka yeng kalai pat klem na pen pau korteng kalaja haga por ka bala sathat ya ka we ka khna la sathat ka imlang ka salang la sathat di ke baro pala dan ru kata ka jing pen yaklat ba ki ke namya poisu namar kata ka jing sathat ka ba palat ba kata ka lok kala klim yo lok kala ya auria da ka jing pen slow jongki we te kalapau kalapoi king kapor ka ba kikile aklat kalapoi ka poi shadu ka kajing mensau sibun ba ke belajar tengah susun enam takani ka kena namar balasa iben ya ka kitu ki bre ki iben kitu ki le ai ka tu ka kam henre ki iben pat ya kani ka kena ya ka kalam shimla le te kan ngale kumno ma doi be na ka benta jaga ni ka kena ngai doi na ka benta jaga ba uble pen phai bang be yo ni bre shaka namar ba ladala sakren ben kandu kaduru ublay jingi ublay bisar hok ke baro amen tri uni lokpat umla amo ban ngait namar ba happening ke jingsha la kumnosong ba la confirm kitu ki berong ho kum ta paro kilala ya menjurlut bahwa bakani kala klim tu lok ru klem shemla la ban priang no ya kani kan lok haka jingim ju tika poi ki bikin ya fat san shim re ngala kulari kani kena ba nga ong ya ka bala da panchakri hok yo blay andwai ba lok jong pa on pai biang shai tema igi la kular ken ban chakri hok yo blay te ngala ya ken ban dwai la ya diki binai ngala rung sa jing sha jingit ngala dwai te ka poi ka por ka ba nga yo ken ban kren ban ubriu jong ni ka kena dang la yo ban kren te ka la yo ban kren ban sedang i te ila kular ken ban wan pai biang sha ni ka kena kala ja kum no hadin ba tadi ka kena kala wan tu inga ba ubriu jong ka lawan tengar ngalalekin bangalay ban dua ki khna ba ka broken marriage kanam dan ali ba ka broken marriage ka dan kadaw ka long bangin duai ka broken marriage kam dan namar bangin bu yung mansim ko jumplay haka chinchi ka broken marriage kawan namar ba bunsin ipin snap ya ka ching kren jikiwe kam dan ka jingos to jimut dengan pai sa to ka bentapan te hadin bangalalekin ban
ban lekin ban doi na kabenta jengki kat bangarang syong ken haka yung jengki bangan seneng eki bakim jude ban lek komdi ban bi that ban bi that Yesus Kristus ni umman bangen dan kata jing ya padlock umman Yesus Kristus ni bangen ya bani olok way ar line hai kata kan dei kamun ko jung blai jung ke bale komdi eri ni kena apat ulah susnap bai hoi ak ngania kene ke ban bangania chapang ga dega jingkan shoy mensim ko jumblay te haga ni ko porpat unni kunna pat ulawan ken ya kaban wan ken ban wan ban ong ban shong biang henry haka donu jung ni kunna ka long bet haka donu jung ni ba pan ila hehi tang ba ka haka donu jung ka long pat ba i ong bet bangan shuwan tang ban tes ya ka tang man ta kamit henry bangan i no dan malak bantip ya kata menuru Hindi apa kadang nang syong dan doi mensim ko jung bele ukren kay nga ong kay nga po jung ong yo ong hatu me wan tang ban tes ya ka hatu me wan tang ban wan ban dia kaya ka tang hakan ni kasni dia ngalas ngulungo ba hatu kadai ne kam dai henry mensim ko jung bele ukren be po jung ong be keren ni namar ba umut ban wan ban le kaya ka umut ban tang ban tes ya ka bar un mi no na sya kasni tengah ong kenyi ong P1 pleng tang ban tes ya ka P1 pleng tang ban wan pen spoil ya ka life ka like P dan intention P dan kata ka jing tmu ko jing P ba P1 ba pen ri ya ka like P1 ban dusmon ya ka ta iba ya knyu paro sendiang pat im nang syo ban ong yairu te hadin pat nga ong kenma haba ka jingjit ka ka jing P arngut what sha baki we kin wan man pen sap ya P kadi bandan ka jing stu jemut kadi bandan kata ka jing kadai ka jing dei ka balong ka jing impat ka jing yap ka marriage kalong ka jing impat ka jing yap ta kada balai ngaru kan bau blame buat pensyai nga badai uni ubreu ngangam la handai ban ben pada kawai ka jing ubreu ngangam la katu ka jing syatat yang ka baong bangangam tere isra kasi katu di biro ka di bala syutat lut handai ka kai ka bangakren ka dei tangi ki par ki tu hi ki serang ki badan ha ka pitch ka cenga ki bala kentam laki lakai ki ka kentei kasi handai habanga nga ong wat le kom ni ngaru nga di ka kentei kasi pito adu kan ni pito di ki kitin ki bomlong pimla ban share ya ka jing duna ja ka para ka jing pimla ban share ka jing duna ja ka yang ka sem jepi kom no pi share ka yang ka sem jiki we ki wan ban tim si pen ban yang ki wan ban deki kitin ki bomlong ki keren yang handai kata ka hapading ngaruh ko to por ka bangam pada san bha ha ka ban ha ka tin joble ngaruh la suko ing mo re ka jing ka intention ka janga ka long bai tang ye ki tu hi ki brio hatu ka ka kren bai tang ha ka page la jong re ki pa number baki pa message be nga bangam ju reply kum no ka nga reply o brio bangam mo ngam de ka didila bangam reply o brio bangam mon tan ra ki pagi that bangam ong bangam tre syara kasi baro kita dengan Henry ayo pe beli lemda ja pa kum tu nomor bo beli jingi plan ni ke baro ladangi na ban sya akata pedeng jaga jing sya pan keren ben beli jingi un kentiu amen dah ini baru kum jo hi ini ba ilah tiang hadin bangal adep kentang eki hadin ba mde ke jing pendatang jo pastor ngala doi ba kiki nem yaklat jo hadin menta kiai ne ba menta beli kerku yaki arsya ka jing kerku jo beli ki kalong arsya nomor balai bawan ka broken marriage na marbom don yung mensim ko jung blay taban yo yung mensim ko jung blay ngin hab ngi day ban habrung sya ka jing dua sya jingin ngin hab don kapor ka bangi hablong marway ka ba ngin hab telo daga donor ko jingi baro ngin hab telo ka ba don u blay jingi uju kam snap ha yiki ba fight donut ngi dua ida ka jing fight donut ngi dua ida ka jing trang pat ban syapang ka ban yo ban keren telit hin hab ban trang amen mabangam jukran benye kini ki fellowship ngam jukran benye kini gwa yo mensia kani ka jingkran telit ngaru ngaju terang bang asu ong baik ngaru ha kawi kasingan yo ngan yo ya kani ka jingkran telit marhaban yo ya kani ka jingkran telit mensim ko ju mensim uyarap yengi hakapor ka bang kakapor ka ba pada kata ka jing ka bala syaba palat ha ka jingin jingi mensim ko ju play uyarap ini banyak sat uyarap ini banyak sat naka benta kata ka jingi ka bangi lima ka jingjungi amen haba mensim ko ju play udon ha jingi em ikloi pe pan job iki paro ki baca ka jingjungi ikloi pan job sipun ka jing sakren benyanga hapring jung ko tu nam dadon mensim ko ju play malalong kum syaka
arah jar kacane ka ba ngala persyang ban peniap no iladi haku to por de namar ba umun simu ko jubli umdan katu ko por le ka ba ngamot peniap iladi le ka de bitang ka ba nga ka hiar ka hiar ka kamu ka jonga ngadu ka kamu ka jonga ngamon peniap Henry hakani ka por ka ba syakren ben par hakani ka por ka bangalayo umun simu ko jubli kijing syakren ka ba ongru ka ba kadi ka ba layo jimpang it kadi ka ba ikitin ki bomlong ale ngala paniang Hakit ki por ka tang issue ibarit hanga man panyap no iladi. Namar bangam tani man simu ko chubli takada pelong yang bangal kum tu. Re hakani ka por pagajing syakran bin kajing syakran pam ki bomlong kamdi tang kataru hapna do ka bangadang khana ayat sipon kajing kajing im cengah tang kajing syakan tak tang kajing syaiben tang ke baro. Play ju ya dah kajing im cengah. Batum juru pil ada pikwa shisha, bapin jok, bapikwa shisha, bapin yai. Kuasha ban yo ay kajing karen telit himday ban karen ban yikitu ki bayo marga ni kajing karen telit da don te kaktin kajing play re don ke bhapa nga duai karen telit namar ba ong kumno ba pipi duai pimtim shke pipi duai uman sim duai uman sim uy rap lang ay kata kajing pai donut uman sim uy rap lang ay kata kajing kya aman uy rap lang te yangi bangingin job ya kata kajing ka bangingi ma da kajing jingi uny rap ro yangi bangintip ek ban sawan ladang ni tu sipun bakat testimony syapang kumno bangalai na utu kso ba jandai syapang utu pertat upom yang asir yang kakli syapang katungan ada kawe ka jingi kai ba kumno ayat ka jingi ani ti jang ayat pene ka jingi hendai munsi mo ko jublai udah yang amen te ka ek bangan keren ni pihak syapang jong munsi mo ko jublai kalong ba pihak ban pan danang wat try ek bahanang Wat cike bahaneng watra ya aban yo munsim ko jongple namar bakani ka de kasngi ka bak bakasngi ka basniu kasngi ka bajinjar taw namar ki brew ki long ki ba i tangela di ki brew ki long ki ba i tangela di hamti ki por ka ban that inga layat hadu ki ka no view rementa ba kren ki tin jongple umwan wa de sha ka ba ong ka tin ka jongple ki don ki kmat hen ki mi i Kira di kamar kami. Teka ika banga ako abani kay piya kani kapor palong ba. Ala ti kwasi siya yung mensi mo ko jumplay. Pihak ban rung siya kaji dua siya cuit. Pihak ban terang. Pihak de ban don kapor ba pinhap don marway. Ban pinhap don ro kapor ban hap ya lang. Ban pihap don ro kapor ban hap puli ba kakin ko jumplay. Namar ba ban yo yung mensi mo ko jumplay. Pihak ban bam hai ka ktin ka jumplay mar ka tu ka kawai ka bajay nga ka bangan itu ipi kawai ka testimony ka bajay nga hadin bangala dep ka jimper ngam hadin bangala yo pdiang yung munsim ko jumplay ka ban keren tlit baro ki yang ha church ka banga yo ban keren tlit ayo ban keren tlit mar balik banga trang nam dak pitrang pinam yo kanu roh ka jing jupi nga ngai pitrang ka no ka tiar pitrang ka no ka kam pitrang trang ka no ka ka jing jupi pipin sitom Lara pi kwa shisha ba pinyo ay munsi mo ko jumplay yo kwa shisha ba pinyo ay jing dwai tli ba pinyo ay bor lemdang yo ay munsi mo ko jumplay lemdang yo ay jing pen baptis ka ding ba yo munsi mo ko jumplay nginam la ban plati yo nginam la ban yo ro ka bor nginam la ro ban slur marang kuno an pandap ingi da kading habala pandap ingi da kading kam salia yo no lada pide kiding ko ba no kading ka jili abay Amen. Tahaba munsi mo ko juble upendap ya pi daga ding ka jeng u hilong ki basilur ke baro pin job lo di jing baro ka jing im ka jeng pi kan mau tang ka bai ba what paidin lada day ban yang marwe ru pi ha ban yang bait na ka bentau Jesus Christ amen bahaba pi don ro munsi mo ko juble on pen iru yang i kata ka ban sawan on sa pen i on sa batai ru ingi maka ne ka day ka balabakut Amen. Umin si buko jumble ulong kumbala amu udi unong hikai. Den si ong amata unong hikai. Haba unong hikai haba nga ngali tuition ha unong hikai. Haga nuko ka school la daw tu unong hikai usim bar ka tuition. Bar hatu utu hino hikai ude yu class teacher janga. Telada ngali tuition ha utu unong hikai. Haka porba ni dan exam ngai utu unong hikai. Pangar nga siya meleri kiju I suggestion. Kyong puli ka tu na kini kinwan ba. Hoy ki mailot Henry kinong hikay kabanga nga siyem kabanga nga ir di kikmat ka junga ki jo I suggestion di ki student ki balik tuition haki takom jo lada pi don si sayo munsi mo ko jumle la pi yo munsi mo ko jumle o munsi mo ko jumle on batay BJP bana shay kala day be ka jingrong no bana shay kan saja kata an prepare la di amen
teleng banyo pa yung musim ko juble kadai yangi bangingin hap le kita kijing hukum ka bau Jesus Kristus ulah hukum yangi lingkong yang habrung siya kajing siya duai siya jinggit bakum juru bengen penkantang ya lade bengen penjarjar lade support bakum juru bengen puli bahai ka ketin ko jumplay ta siya pang katu testimoni hakawi ka sngi kat bangadang duai ngadang duai umen sim ko jumplay ong kay po jonga ong kay po jonga kilit ben puli na ketin ko jonga tengok ong kay ngangan sa pulis sa sipang hakata ka por ngalas ngauto ya umen sim ko jumplay ngalas ngauto ya ka mar anda pidan yung umen sim ko jumplay pins ngauto bay badai ka bakren da umen sim ko jumplay pins ngauto bay ka sur pins ngauto ka badai ka bawan no blay kan don ka bakta siya ka bajliw tam ka dono ko jumpi pins ngauto bay marhaba umen sim ko jumplay udon po jumpi haba piya ko kum jumplay ublay ni kano di kay baro ta ha to kasngi ong kin munsimo ko jumblay nga ki puli kitin jumblay ki puli no ega bay bol tang ong kin ngan sa pulis sa sipang te ong kin tatengan kali ya pa ka way hanjuba te nga ong kin munsimo ko jumblay to kali mo ayu me ko nga bangangan juba munsimo ko jumblay ong kin nga ha shay bamja kat no sin chisni ha shay di sha kat no sin chisni te nga ong kin abam kat balap ngabam adi kat balap kat ka bangathan kum tahingan de te umensim ko juble ang hato pamte ba umensim jong ubleru ujubam jingbam ba umensim ko jubleru utan te hakata kapor ka bangadang first time ka long kada manang stu e ka surgo jong ublei banga sedang man sngotu te nga daga jing snotan nat mong ang ko try to me nga kumno ba ki e kita jingbam ka ba umensim ba ko jong me bamo bangarungan ngan ayu ubon bam yan ay ubon bam kanang ba on san on klanya po janga te try ukren pai ba mun simo ko juble ubam tang ka ktien ka jong ka ba puli bahai ktien juble man ka bangi puli bahai ka ktien ka jong blay hindi asibul ka bor mun simo ko juble ula aban ya fight be na ka benta jingi hapene ka jinge le hapene ka bankrupt hapene ka jing donong hapene ka jing shakantai hapene ka jing pang hapene ka nugo bentaro mun simo ko juble habangi puli bah unirap ini. Tahu angkin bau mensim ko jumblay ubam da ka ktien ka jong ubam da ka puli bhai ka ktien ka jong blay ubam da kini ki jing ruai habang ruai blay mi la step namar ka ktien blay ko angkum no la do ba mi kasni hadu ba sep kasni kerteng jong try de beniro amen nga so thu hati sa pangani ka jing ruai pertai bale ba nga i no namar ba kani ka jing ruai pertai kam dei ka pen so bhai blay kam dei ko pen so bhai blay kam dei kamu sum hai blay David urwai na kabenta jong blay David ushakri jong blay ubayay ne jong blay kumno ba blay ulay amen te kadaw kin ka banga ongkin no ay kaniga jong pertai no kamde ka ben sum hai blay namar ba pej ru ikatu ka jong pertai pidai ru shiben tahi kita ba against kita kinong mani blay tahi ada pidi ki bedang ruai kin jong pertai namar balay kaniga jong pertai kila dep didikit lu teh gitu ki blay tahi temen-tengin benyi gitu nong mani beli tahu kat bayi lojong pengirangnya tulun berki hatu katakan long kebadai yang kamlong nganga di kenora perkai ngas no tho bahai ladi ban i no kamlong kabasuk mar banga ngala cibun ngala ki entertainment ka banga ngali ben shadi ki college ka ka state central library ngala shadi tambam syong no banga myo ban share sapi na mar banga ngala delete no hakti por ka banga mtib re bera pina yi ngala cibun ki ban penso bhayo soitan re banga syam menta plan apa ni kecing ka cenga dari Jesus Kristus bawan penkia inga dari Jesus Kristus bawan menerap inga amen lada pimta pila ban tau jeruai love song pila ban tau love song rei ba Jesus Kristus par kaktin jong blai ka riban dan hakatu amen rei kini ki jeruai pertai kini ki Hollywood ki Bollywood kini ki nong mane blai tau pat kani kam dei yangi bangingin skap amen temen simu ko jublay ubam da kaktian jong ubam da kabangin roya patru kabapen klanyu kolong ba ngin dwai ngerung sikijing dwai ngerung ba sikijing dwai marhaban ngi dwai em ka bor yo ba te ba pinyo siang mun simu ko jublay ka day pi ba pin hab rung shakin di kijing kai ka bangala kai pi kana ba pi pinyo ya ka bor ba Jesus Christ ai hanga baru ai roh haki shakri jong re tangka wai what bo ya babel haga jing em ka jupi what bo haba pilit ban asami ka kti ka jupi kada ban kantang ya ladi kana ba ka buram kan yo sha ublay kana pipinam hap no marsibo na khot kindia na ji na khot lu ya baro kan fly ka kertin Jesus Christ re what ai ka jing sarong kan sin shar haga jing ba chapang ka sabatan
Dan siapa ang katukang sabatan sa balada hikay, kasabatan kadai kasngi utray. Amen. Marbali uji Kristo ang kanu nga day kasabatan. Di mo unti batal kasabatan. Ladaday ban bu be kasabatan hakasngi ladaday bangin syakri be ya dari bangan bat be kasabatan uji Kristo ni unam manre ban mipat hakasngi utray. Dari siapa ang kani kasabatan nga ngamla are ban hikay pia kani kapor day kasabatan hi kadai uji Kristus udah sabatan namar ba wala adep kami lede banga ngade sabatan amen te tangkat nihi mar ade ka day atar ka first time nga ka banga nga one life ban arus pang kajikay ngait pinam sngawi ay pinang kajing duna ka junga ka banga ay kay pi hangani kapor bangan persyang pat ya ka banga wara details bet ya kan dikajikay pangkumno banyo imunsim ko jung blay bakum juru banyo kajing doy tliet amen to beli kajing sokon kor kui pi batulong kajing kor ku kham tam sha ki to ki bopatte ba Jesus Christ yulong try